Ha ka jingïalehkai EFL Cup hapdeng ka Cardiff City pyrshah ïa ka Norwich City. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Norwich City ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Cardiff City da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Doncaster pyrshah ïa ka Middlesbrough. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Middlesbrough ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Doncaster da 3 la 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Blackburn pyrshah ïa ka Sheffield United. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Sheffield United ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Blackburn Rovers da 2 la 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Watford pyrshah ïa ka Peterborough. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Peterborough ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Watford da 3 la 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Cambridge United pyrshah ïa ka Millwall. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Millwall ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Cambridge United da 1 gol la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai EFL Cup hapdeng ka Barnsley pyrshah ïa ka Crewe. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Barnsley ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Crewe da 3 la ka 2 gol. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Sheffield United pyrshah ïa ka Wolves. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Wolves ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sheffield United Wednesday da 2 la 0 gol. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Plymouth pyrshah ïa ka Coventry. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Coventry ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Plymouth da 4 la 2 gol. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Stevenage pyrshah ïa ka Reading. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Reading ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Stevenage da 3 la ka 0 gol. Ha kawei pat ka jingïalehkai EFL Cup hapdeng ka Walsall pyrshah ïa ka Leyton Orient. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Leyton Orient ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Walsall 6 la 5 lyngba ka penalty. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Blackpool pyrshah ïa ka Lincoln City. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Lincoln City ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Blackpool da 4 la 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Stoke pyrshah ïa ka Hull. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Hull ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Stoke City da 5 la ka 4 lyngba ka penalty. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Fleetwood pyrshah ïa ka Shrewsbury. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Shrewsbury ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Fleetwood da 4 la ka 0 gol. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Southampton pyrshah ïa ka West Ham. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka West Ham ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Southampton 4 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Ipswich Town pyrshah ïa ka Leicester City. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Ipswich Town City ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Leicester City da 3 la ka 1 gol. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Birmingham pyrshah ïa ka Brentford. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Brentford ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Birmingham haduh 6 la ka 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Leeds. Ha u phai sha kane ka jingïalehkai ka Leeds ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Nottingham Forest da 2 la 0 gol.